BLEI ya pi baro kapang kabangan keren ha pi menta kalong MANO bandrung ha KHIMA BNENG haba yang ngi lakha sha KANE ka PYRTHEI ha KAWEI ka SNGI ngin sa KHLAD no LADA ngim le BABHA ngin sa le SNIEW te NAMARKATA haba ngilong ki KHRISTAN ki BABHA ngidairu ban YNDA ban KHMBHA KHNANG ba endangi KHLAD na KANE ka PYRTHEI kentip ba ngilong ki BRIEW BABHA ha KHMAT BLEI bat ha KHMAT ki BRIEW ha ka kitab u Ezekiel nong ya lupa kalanong ka ba khat phra kat khot ka ba arpusan hado arpu phra ngiyo Ishai kedar ba u BLEI u shlaida ka jingis ai yangi kinong pom u kloi ban map ya kitu ki ba phasha u bad u thrang ban pen im yangi baro haba u map yangi u dawaru bangi dei ban but ya ka an bad le ya ka monjeng u kadak ba pau ban but ya ka an bad le ya ka mon u BLEI kalong da ka ba pule ya ka Bible duai tista simbenta da ka jingro BLEI ya ki sakramen but I ba ka jingkla ba mon kan long na do nut da ka ne ngin sayo jingmap ya ki pom bangi lale Catechism of the Catholic Church ka number ka ba siajar sauspa sa lai punyo u BLEI ru ulapha ya ki prophet ban khot ban wer yangi baro sya ka jingkla bamon bat ban wa chida ya u BLEI nangta ngidai ban long kum u Elijah ban duai na ka banta ka jingkla bamon jong kinong pop baro Catechism of the Catholic Church ka number ka ba arajar sanspa khandai pusan ha ka Gospel Matheus ka lanong ka ba arpuwei kat khot ka ba arpu phra hado kat khot ka ba lai puar u Jesu u yatho ka pharsi shaphang arngut ki khon senrang arngut hangne kamot ar kan hon KAWEI ka kan hon ka pdiang bar KAWEI ka kan taj ya ka baptisma u Yohanes baptis Matheus arpuwei de khot arpusan ka kan hon banangkong ka theo ya ki nong krong khajna bat ki reu auria ki ba kala bamon ha ka jing yalap u Yohanes arpuwei de khot lai puar bar ka kan hon ba ar ka kadau ya ki nong yalam jong ki Israel ki ba kan taj ya ka khubor jong ka baptisma bat wat la ki nong krong khajna bat ki reu auria arpuwei de khot alai puar kila bamut kila ngen bat kila yo baptisma Lukas nyau arphandai hadu laipo Gospel jong Matheus kalnong arpuwei de khot laipuwei hadu laipuar menta ngilayo I ba u BLEI u e jangi hadu kata upasan ba ar ulawan sya KANE ka PYRTHEI na ka banta ban pen im yangi baro haba mangi ngi kala bamut ngi yo jingmam bat banta pan haba ngi don kam ban tip kalong kumno ban im ha ka sithi jong Paulus apostol sya ki KHRISTAN ha Philippi kalanong ka ba ar kat khot ka banangkong hadu khatwei kai yangi kumno ban im kum ki KHRISTAN basisya u Paulus ula ai ka nuksa daw Jesus Christ u nuksa bakan saitam bangi dei ban bun u Paulus u penslur ya ki KHRISTAN ha Philippi badengi baro ban long ki bayatli KAWEI ban ya e makaliang da kajing soret bat kajing syakri mar kaliang u Jesu dei u BLEI ulawan long BRIEW ban syah sitam bat syayam KHNANG ban pen im yangi dan da KAWEI pat kabak ham krau kabak ham soret ban ya KANE
kajing terwa u Jesu Christ ban long BRIEW ban sya sitom bat sya yam. U Paulus upen i hang ni bau Jesu udai u BLEI bat udai u BRIEW bapura. Kani kajing pule kapen syai ban ong ya u Jesu. Tra Jesu Christ kun jong u BLEI du SNIEW yanga unong pom. Kade kesim of the Catholic Church ka number ka ba nyo spa KHLAD knai spa pra hadu knai spa KHR arajar nreu spa nreu penyo. Kade kijing pule ka kren hangi bangi dai ban pe na ka banta kajing mentoy KAWEI om yalade. Filipi ar record basau. Komta ngidai ban yarap ya yaki kat kum kajing don kam jongki da kajing duai da kaktin ni da kakam. Kade kisem of the Catholic Church ka number ka ba siajar khandai spa KHLAD hadu siajar khandai spa khandriu arajar nreu spa laipusan. Namar ha kajing hikai u Jesu wat la ulong u BLEI penban da kamon sobha jong u shim ban long kum u syakri ban sya sa nan pna na kabanta jongi wat la ulong uba khu chida u bom don pop ai. Da kani u Jesu werengi baro ban syakri yakiwei da kajing sorin kumba ulale. Catechism of the Catholic Church ka number ka ba saw spa nreu puwei san spa arpho siajar nreu spa khnai pusaw arajar praspa saw puar. Kani kajing hikai kalong ka ba Henry kani kalenti ka bangi dai ban yat ban poi sya ukpa Yohanes khat saw du khot nreu. Ngila ban le ya kani kalong tang lada ngisania ateli telan hau BLEI bat penthli yalade IT ya kamon baro hapo kamon jong u BLEI kiriu khoiru kila pen i ya kane namar bat u BLEI kane kala banlong. Matheus khat khandai record apun riu. Shua ban penkut ka kitab u Ezekiel kalanong khat pra alpusan hadu alpopra ka hikayengi habangis dang bha ngidairu ban penkut KHMBHA ha gajing im jungi kum ki KHRISTAN. Bod ya kunuksa u Petrus bakhut u bakla tangba u kala bamon badu im bhano badu IT yala gajing im na kabanta u Jesu Christ. Omdai pan ban bod ya u Judas u babakla Henry u bam kala bamon. Ka Gospel Matheus arpuai dekhot arpopra do lai puar kahikayengi bakaktin barkakam kadai bania rengkat ne kajingan hau Jesu Christ barkikam BABHA kidai bandon rengkat ha kajing long KHRISTAN jongi. Jacob ar dekhot khat saw hadu khanyo. Kakrandru ya kajing SNIEW BLEI bar kajing kala bamon na kajing im nong pop bakraw sya kajing long khun BLEI. Bar kachitiu Paulus apostol sya ki KHRISTAN ha Filipi kahikayengi kumno ban im kajing im KHRISTAN kabajanai langba kajing sorin jing ya teli ya da kajing yarap mar kelyang bat le ya kamon u BLEI. Kumno ban le ya kane u Jesu ulapen i hangi kaduksa bajanai tam menta kasyong hangi banbut ne em ya kanuksa jong u. Khublai sibon badu BLEI unkorku ya baro.